kum ka Efatha Society kabadai ka society kabadon ha East Jantial District kabadairo kawai ni ki society kabapai kerpang tang ye ki breu ki badon kajinduna hagi di khatmet kabangi tip haga keten parang people with disabilities pada kawai pat ka ketin ki ong differently able person ni pen pau ke jisongu ka bakrau yau bleh ba menta ke sini ngayo ka lat bat ke kabu ka bakrau ban lek ai ke jingrap syagili ki henmen ki parai ke jongi ki badon ha ke jinduna dekat met ngelia ban ai ke jingrap kumudai ukhau pan bat ki face mask kini ki henmen bat ki parai ke jongi ki badon ha tuber kemaisno East Jantial District bat ngapen pauru kajing kublai bat kuburom ka bakrau ya irang ba shnong jongani ka shnong iba jet lang sana bat ya general secretary jongani ka shnong iba miki lang do rengkat bat ka Asya jongani ka shnong kibala yalam yengi nagawai ka ying syakawai pat haga bangi layo man ya kendo bat kini ki henmen bat ki parai ka jongi bat ki bahaying hasem chongki habangi pej eki kalong kaba pendiau yengi namar ba kimyo ya ta met ka phat kaba biang kumbanga bat mapi idon hanrai kaba pen kemen yengi kalong ba habang yo iki kidon ka ta khmat kaba phu samrke bar ka ta men sim kaba kemen wal rakim don ka ta met kumba manga bat mangi idon lang menta ka khatwai trik ubanai jun jong snam arjar arpuai ngilayo ban yakendo ko bakat sangut ki henmen bat ki parak jongi ki badon haga jinduna dekat net haga ni kasino kalong ka jikmen ka bakrau ya ka society jongi habang ngilayo ban yakendo bat ki menta ka daga sin ka banding konge ya ka society jongi ban mi syakisnong nak bata balik ai ya ke jingarap syakum kini kibre ke badon ha ke jinduna dekat net bat ni buru kathong ka bah khamat kathong ka bakrau ka bang ibu ka dei ba nginyale kat balat ban poi sya barok kisnong ke badon hapo jong ka district nak benta kini ki henmen bat ki para ke jongi ki badon ha ke jinduna jong dekat met ni kum ka society ni mi syakmat ban yarap ya kum kini ki para breu ya kum kini ki jai breu ki badon kata ka sap ka bakerpang ni ki badon kata ka dekat met ka bombiang kum bangi ni mi ban yarap om bangila ban yarap henry kalong tangpum ka jing persyang ka barit ke jongi bat bahkan longru kan nuksa ya ki waipat ki parlok ki prajor ki badon kamen sim yarap banlong ka nuksa ngakentu pakan longruk ka nuksa ya ki society ya ki waipat ki society ki NGOs na ban bi syakmat ban pej ban yarap ya kum kini ki breu ki badon ha ka jingduna dekat met namar bon sen kini ki breu ha ka imlang salang la klet yeki la no yeki daga imlang salang kim kan mau syu yeki tekumta ikum ka society imi syakmat ban kentu ya ki waipat ki parlok dari ke society bat kum juga NGOs ban jadun bentalang bat ki khnang ba kin kham sngang ha ka jing im ku ki ba man la ka sngi kham tam hakum ka ni ka por ka ba ka perthai baro ka mat ya ka khim khaj ba ka jinjar kabaki mat kum kan ka situation kabaki bahayeng hasem jongki kim yo shu ban lek tre ban lek kita bat makiru kim nang shu ban lek tre ban lek kita ban yo ya ka jingbam kum tanga kerpat ya ki waipat ki parlok ki prajor ban wan si mentalang bat ki khnang ba kin sngan khnang ba kin sup kin kimen ha ka jing im juki hakum kan ka por ka bakordit ngakwa ban pen kan mau bayakan ni ka society jongi
la peli ka nanduk ka atrik jong benai Desember jong snem arjar arpeu ha Yingswear Secondary School kabadon hadikia dai minister badan buram jongi i Shri Kerman Shilla i badairo i minister jong ka social welfare harangkat ka jingdon lang jong i Dr. Sanki Shampung i badairo i chairman jong ka JHA DC badro ka jingdon lang jong i Sir E. Karmalki i badai i deputy commissioner jong ka East Chantia Hill district pat kumjuro ha ka jingdon lang jong ki officers jong ka social welfare department harangkat ka jingdon lang ro jong i president jong ka Khasi Disabilities Association iba Starvin Karjana bat ngangit bon nangi hagutu kapo kabangila puli ka donapling jongpi kibalayo man puli kot khobor bat kibala pedro ha ki YouTube timenta shwa yaga bangan penkut sasisin ai khoblai biang yagi nungalam bat record jong society bat ro yagi nungalam jong ka shnong bat ya baro ki bedon bentalang hagaban lek ai yagi jingarap manta kasgi shekeni ki henmen bat ki para ki jongi bat ka bakhato ngas ngode ban ai ka jing khublai ro ya phi baro ki bapek yagi ni khubor khublai shibo